MeghalayaPost.news. Klam dadan syuk kiminsim sulam ki Runar bomla bantip kilalik bantang ko ka Scooty Yamahari ka badan yo nomor ML10C UARR kendai tat hadu bakala ingkong bat klad pe ha ko ka jaka khlaw hau put usam kasnong saiden kani ka Scooty kadi ka balong try do ba flaming camden na kasnong saiden ha ka ba ula ai ban penun kam la arsna mi e yo ba Sylvester simli ubadeiru uken try jong u ha ka ba ula penun kam ha ka balit tray skper ayo lum jing tip ru na ki pulen bakani ka jingjang klaja menta ka janmit ha ka por sau baji e kat ba Sylvester simli ula Shakespeare dakate ka Scooty ha ka bawla pynieng ha ka te galanti khlaw nri galong ka basngusi hadian balawan pai la bagate ka Scooty kala ingkong bat kala pe balawan mathang dusmon da kirunar halor kani ka jingjau ni urang ba ula pentip mardor show try Scooty bala pentip ru shagi pulit ka nongpoh ki balawan mentokit halor kani ka jingsha thang ka Scooty bat kum balong hadu menta ka jingtokin kadang ya shaprang MeghalayaPost.news.